Kuble pi baro ki subscriber iba jupej ber ki jukersan ya kana channel junga nakapor sikapor tem tak hendiat ngakwa ban pau ba naliang kana ka khasi khara channel te philayo jingbit bat phiyo jingbit na ei ba phi upload ya kana ka jingrai junga Hanam stoi kon Steven si jongi lang shet kala IMLA jongi kumju haboy ngilayo nglas china kana ka jingrai hadu khat ar sibujaman miet ngam pathia repat kamai jam mapi hakpo ka channel jung phi balai mo phim le rang trish to mangan rei bam jam mapi lada phim dilit abang ladep ong ladep komen ru balai phim weng de kana video ngan ainos don daka copyright strike nang ban phirthu baka channel jung phi kalung gumno ne phia ong gumno mapi ki pajba ki baju kersan yang ana por skapor batrish tom kiwe abang so kiwe hato mapi ru lada trish tom kiwe insu abam jam hato yangi kasiwi hap mo ndrei da hanga marwei te ngam siwi hap phia kane marsu trish tom kiwe bansu abam so kiwe balai phi play YouTube channel phimla mo ban upload video daki video original lade lep susim jung kiwe ngate nga syukurpat tangkum ne pidai ban lada philong bala subha ban weng no ekatu ka video ba phi susim na ka video ka jonga na ka jingrai ka jonga amdai na ka video da phisnahi ndrei katu ka jingrai ber ka musik kadai ka jonga ka bangasna original hi damanga ndrei philasim ma phi te subha ba lada philong ka bala ban weng no ekana ka video khnang ba ka channel jung phi kan yaj bet kan yaj tuti kam don kano ka ba wanjing e phi hadin habut na ka liang ka channel kumles bon